Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi hina kasngi ulah pendan buram ya ki riu shlur ki martir riu lum ki bayakun ha ka jingele latlot ha Mangar Hill ha Banswari district jangka Rajasthan. Menteri Rang Baduk Kari Narendra Modi Mynta kasngi unlet jengo ya ka morbid ka sarkar jela kalapan bena ban rakhe shisngi kum kasngi sngosi ban buram ya ki blaklat no ha ka jingja bas sngosi. Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kala ong ba ka jingkerdu ka jing e ka bakta na ki babon kilyang madon kamban weng ya ka ni ka jing e lingba ka jing trelang ha ka perthei. Ka Reserve Bank of India RBI kan sepenlat patba ya ka project persang jong ka digital rupee ha ki yo delang Mynta kasngi. Ka Selection Committee jang ka Board of Control for Cricket in India kalapan bena ya ka kunhon banyelakai ya ka ODI ba Test Series persha ya ka Bangladesh. Anyalam ya ka kunhon yelakai ke India da Rohit Sharma kum captain ba KL Rahul kum vice captain.